Rei pi baro ki parlok ki bapet ya ka dorbin. Ka program ka bagi warna sya pi na ka bagi tayu sya ka waipat. Bat sashi sien ngasupen kan mau ya pi bangi dong dan haka series ka balai ka bangi ai kerteng ka jeli ka baim. Bat sashi sien ngi pedang subhai pi pastor sya ka ni ka session. But haka ni ka session ka bamta ngin ya pele jimot ya ka lennong ka kitab Genesis ka lennong ka baat phokhandai. Nado kad khot ka balai pho wei ter bat ngin ye beteng sha ka lennong ka balai pho bat hadu ka bakut jong lennong ka balai pho bat hagan ni ka session ka balesi ka session ka bagin penkut ikani ka series ngiyo i bat ngin ye keren ya ka khana ka badan hagan ni ka benta ka bang ye i ya ki khon ki kti ki jong jakob bat ka ni ka lennong ka balai pho ka ni thur ye ngi hakan nu kom bat kakanu kar kapor ka Jacob umat ya takajing karku ka jong play ban yo iki ko ni ti jong o lingba ki tengah ki jong arngut ka lia bat ka Rakhel bat ka boboru iki ki Shakri ki arngut ki ba thau jong o ai ya ka lia ba ya ka Rakhel bat ka bobot akan ngal ndong ru phin lap ru ya ka buit trekam ka jong Jacob kumno umat ya ka jingro ya ka spa ka spho ka jong o bat kumno ule ka jing tre ka jong o daga ba penya khlat yang nak jong kaspa nak kata ka beri tungin pet ka jayu ka khot ka basan bat ka belha kala pun khun bat kala kha u khun yu Jacob bat ka Rakhel kala ong ublei ula bisyar nga bo ula yasngau ru ya ka ktin jonga bo ula ai hanga yu khun nomor kata kala khot kerteng udan ya u kha ka Shakri nani ka marau kani ka belha mentah pade kam kenti Rakhel. Bat haki kentin ki jongka I kemba kala ajing kemen. Baka doong ba ublay ula bisyari nga bo ula yasngaw ya kaketin jonga. Bat ula ay hanga ya khun bat kala kerteng ya uta udan. Umday khun ubami naka. Henday naka Shakri jonga naka maraw naka. Tahang ni ngi iba kay pher naka jingdong jong Hagar bat kasara. Hakajing day kasara bat kahagar dalapun khun kapit iben ya kasara. Kat bahang ni pade kani ka kha bat msimbong i. Kasong Ti tai khun bakharu kani ka Rakhel ka jar kateng kayo nya kan udan. Ti dingi jam shu nang tu ka belha ka Shakri jong Rakhel kalapun khun biang pan. Bat kala kha sa uwei pat khun yu Jacob. Bat ka Rakhel kala ong da ki jingele jong ublei ken nga layale bat ken men jonga bat nga lala ru ti kala khot kerteng unap teli u nas dang ke bisini na ni ka khot ke bani kaun ni ka lenong ka balai phau ka bisini am Rakhel mentah kata ka jing mami khun jong ka lingba jong ka ni ka marau ka yo pada ki khun temta kam de su basa iben kemudian hak kata ka jing bisini kita ka jing kan hak ka jing perkhat jong Rakhel kemudian kala job ngamut ban ong ni pastor kapanan kam ni ko kani ka Rakhel ni kapanan kam ba bada ka jingele ka jong ublei hi kemudian kan ban pun ban kha ka ka benta jong ublei be kapanan kam na kata hi kemudian la i gum ba ka Rakhel ka kam ganti ba kapanan kam na kata ka bor jong ublei ban pun ban kha ban ya compete nani ban ya nujur ba kani ka men ka jong ugali a tama ka ka pangamut ban ni ka long kani kan kitu ki samut ki khun jong Jacob Shakhmat na ka lia ka ka tanga teh diki arngut ki khun udan bon Naphtali ka ka teng Rakhel ka dai nang ka Shakri masom ka dan ka jing pher ka dan long ka jing pher hoi la ni phai na ka liang jong ka kanran bat kamrau la ni ba Shakri ka dan ka jing pher handai mentah ba kan ni ka kanran ka di ka tengah jong kanran nei para kanran mentah ba ka ai pade ya ni Shakri jong ka ni Shakri ka yang la ka kanran jong krat te long la ka apoi ha ta kanran tikini ki khun kim long shu kum ki khun jong kamrau hakmat ka Rakhel kum kila long ki khun jong ka kanran te halor jong kata kanong rim imat kum balong ki imlang salang to la da yo khun da ka kum kata ru i mo ki imlang salang ka pediang te haba ka pediang kemut kani kajak burom kalaja kemut kam don shu te mentai ya kata kajak burom kemut ka Rakhel ka shim bakalong ka jing job ya ka da ka jing le ublei kita ka jing ong jong ka Rakhel kabat ka jingkli pada ka bumi ni kalong ba to hai tai kentin iba ka keren ka mapahon ni gisngo kumba kalapan kemen ya ka
Handai la da mdei pada ikhun iba ka ka kha อืม kan long kum ju thôi งัดไทยกันเพรพี่ long kan long hak ta kebenta kan kemen te kemen อืม ba ka tu ka jak burom menta wat da him lang salang kla nyu ko re ka handai jingkran te inda ini tim de ti kon tarai พี่ก็ลงเนี่ยระดับพี่ลาประคัดนักเลี้ยงจงจีก็ได้จงจกบบัดกันลีอาบางทีสามหมดกี่คนกันได้เบกคนจงคิดกี่อันงดเนี่ย ho ตรายเป็นแต่ก็อิมลังสาลังคำลาบันองค์ตะคุมโนนพินาประคัดอยู่ในอุดันบนอยู่ในตาลีปารุคนบางทีองค์คนจงกระเขลอะไรก็ขบโปจงกระชักรีจงกระบิลฮะนี่ทั้งหมดนักอิมลังสาลังรู้เลยสิhak atau kapor ka jinglong syakri ka jinglong kanrat le sing bopi ong pim de syahmat kat ka ong ka kanrat ka hap ka ong ben tamot ka jingpha jong ka rakhel ya ka syakri jong ka ba u jakob un chimon ka tangaru ka penyir lamut ka tu ka dustur begidan bakani ka kanrat kala ban e kat bomoni ka syakri ka bomut kamde e ka kat kerdan ndai ba ka hap ka rai jong ka syak jong ka kanrat te ta ka taw kala ban kam trai ni ki khon Rai la pi perkhat nak ni ke jeli jong im tarangi perkhat kam dei kon tarai dong ka kham e ang ta ka e kan ngla ta ban pediang kan dan be ke jing jerwet jerwat kan tin rei long kat adu ang ni hi ngi iba ye gitaru la shim tak hadu ni semua I kumah ni ke jing keren ba udan bu nap tali undi hi khun jong ka rakhel wat ada ten rai hi undai Rai lada ngi ship pada kawai kaliang opstor ngi ship ba kadai ke jing kadai no lan be ki khen kordon no shenrang no khen kordon no shenrang mo kapet kan mo shenrang de unong bet sambai la ban ong unong pen kha no unong pen pun kan ta kai long hang ni ba de long ka hap shim bujli no kan ni ka belha ya ka jaka jong ka rakhel kan long tik haki ni ki khendiat snem Spanyol tu ko surrogasi kan surrogate mo mo inum ya keren janga shu kan ingin jam shu sprang mo ta ha ka khot ka khandai te kali a anda kala yu I bakla la wai no ban kha kala shim ya ka silpa ka shakri jong ka bat kala ai ya ka hau jakob kum ka tanga bat ka silpa ka shakri jong kali a kala kha ukhun yu jakob te kali a kala ong ka kenhun kan sawan kumta kala khot kerteng ugat ya bat ka silpa ka shakri jong kali a kala kha ya wei pat ukhun ya u jakob bat kali a kala ong ka basuk long manga na baki kin thei kini khot ka basuk ya nga ti kala khot kerteng u asher ya hang ni kani kali a mo ka panan kam da ka ju ko ba ka rakhel ka panan kam ta kin la da ka rakhel kala ko ba nga ka ong nong tu na ngalaya le bat kan men jonga bat ngala ru ti menta kali a ka khlem kha khun shu sipor ka kum bang ya phai cha tu khaman ka tu ka bapun kut ya tu ka lenong ka bar khandai kan tu ong ba ka le a kala la sange ting na ka ban kha khun ti menta na poi hing ni ta ke I kumba la kut no ka tu ka por kha khun jong ka menta ka a chak ni sakri jong ka le ka mo le lem ka rakhel ti hang ni ru I ba kali a ka jer kerteng kini ki argut ki khun chendang ki bakha ka sakri ki jongka ti uwei kerteng ugat bat uwei pada u asher temut kini saungot ki bangyo pulih ni kim dei ki khun na kini ki tengah terai jakob dei na ki sakri jong ki kamu hadu hang ni pastor mon saungot ki khun jong jakob ki dei na ka khapo jong ka lea ka tengah terai jong le si ka tengah ka bring kong jong nei ka ot ya ka jing long khu jing long samla jong nei te kini ki saungot sedien arngot na ka sakri jong ka sakhel arngot na ka sakri jong ka le kamu dan prangut ki khun saungot ki dei na ka khapo jong ka tengah terai sangot ni ki atli ki khapo jong sakri te kan jayu shalendat tengam tip le si ta kan long kini I kumnu ki jerwat na kan kalong yong sa kha kapun tun rai ya kata ngin mi keren I kata kan dangi bishar na kan ni ka jeli jong in tanda nga som ka song kha kala klumar re kala klumar plat ne tan rai ngin yabat e ka bawang pina sedang mene ba hadu hang ni empat don ulan la ni ukondon uba batai spang song kha song man hadien mangila ngap mangila sngo ka jing ya keren kum to ba pastor la persiangan pensya yang I hakani ka khana I ki artali ki benta ka wei ka dei ka jing roi la ni ka jing kha ka jing pun ka jing kha jo ki tengau jokom
kabaar pakan ka jing roi ka jing man jong ka spa ka phau jong jokop ai bakani ka khana kan ketik ya ka jing mut ka jongi bahabe dei bat ka pun ka kha ka dei be ka bor na lendet ka jong blai ngi iru ba ban trei ban kata kumba u jakob u shakri la u jong thau kurem la ni u mama u la ban u pulut de kisnem u trei hok u trei be umat iki jingker khu hadian kamot u blei ulong han lor iki ibaro u blei ulong nongkor khu tanra jo ko jing em jing paro ya ka jing em haki khun ki kti ya ka jing roi ka spa ka phau ya ka jing la ban trei ban kata ngin shania tali hau blai to ai bagani khana kan ketik yangi bangin yai puson bangin num liat haka bagi ong haki ki por ke bamanta ka jing nget bit kublei shibun pastor kublei shibun ni pi baro ngin saya beteng pan